Kani gade Pati CCTV. Hadian kacingnya kendo kacang MLA bat kekenun cakap mulai tahun dorbar. Yau menteri keterat CNRD. Ki arteli kisang balang ki bana maulai. HYC bat FKGP kila letu ibanya kendo yau menteri keterat CNRD. Kini ki arteli kisang balang kila ong bakajingnya kendo kacang ki yau menteri ke CNRD. Kalau ban penbore ke sorkar bakadiban bo. Ya ketika office maulai. Kamtam habaki no maulai kila kloy ban ai jaka iru. Thì cái chúng mình tang đi cái lòng bằng những vấn đề kren, bạn bạn pin kina, bạn để bạn set up nó, để bạn plan nó, bạn integrate nó nhiều, rồi món nông rim là để bạn tay bạn plan nó, ya cái này cả scenario blanc. Thì cái cái độ mình ta cái ski, năng lượng dùng mình sẽ charge hết, lo ông bà cái này cái subject cái bà đây tăng mà phi lòng thác lệ là này bị phi sim kia, rồi bạn mang aro của mình sẽ charge mà sim kia. Walaupun pau kejing hari ini kita ski kena benai beladap, maka mulai lay keren ba kampat sudah dan jika popiang. Hari ini nali yang jungi ngila pendik na, bawa dari Jakarta, kembang lay kendo ya kita Barcelona kita baham pun mulai. Kita long willing ban ai Jakarta, haringkan bat kejing yang nong markel yang bahkan ai lang ya ki lingba kipus popier mendai la create la shell cisngi ba kita song jong kini yo bentalang. Dekai ka ba nakaliang kaseng jungi sukwa pan kenthok khendet hang ni kalong ba balik ke sarkar imat ka yele politik pan namar ba ngi ba tang ye kini ki jaka ki badon kini ki MLA Kongres kala penstet lani kala le wudwud ban play kini ki monong rem jong kini ka CNRD blok bar ka ba kham sngokya hiru kalong ba ya kan ka soyong konsumsi ka bom don ha kan ka list ya ka ba chief minister ula pan bana henry wood kila dep ban play ya kan te henry sungsi pan ban ba ya kan ka maulai blok ka jungi pat mission te nakal yang ka jungi ha kan ka sngi ka pamenta ngilawan ban kendo uni minister ba in charge kan CNRD blok bat ngila pressure bat ngila wan lang krui kumne ba nakal yang ka jungi kum ki sang balang mo HYC bat FKGP ki badon sya kata ka mensiam ban pet nam ta ka bhaya ka manyat ta ka roy ka par jong ka mulai jungi bro ka wai ha ka ni khlemat ka ta ngi tawa ba udai ban num penslam shu bat udai ban penkloi no udwot bat kumaula kam mo bawang hapa u bana yayong strike April ba un pleno henrei nakale nga jungi rungi ong ba kum ki pat khasi mo ki ba junget ba ya ki kam ki ba dei hau yayong mo ki ba long kham kong san henrei nginget ba ki kadai ka banai ka basniu de lesi nakale nga jungi ru kum ka seng ni kentu pat ya minister udai ban le udwot ban pleno hau ni ubrai ba menta ho ka kamram ka jungu ka kamram jong ka sarkar ko mangilai karan maneng to wang ba ingin sapa kita ki officer na ki department ke jungu ban let safil ban survey kita ki caka namar bangi sungthu ba kamdai ka kamram ke jungi kum ki seng balang le se bangili wat kita ki caka andrei kadai be ka kamram jong ka sarkar mo ka kamram jong sarkar kum bakal apan bana makan ana ka jong kata ka mulai blok ka kamram jong ki department jong CNRD ru lingba ki officer lingba ki DC ki ban let pat Samadan Syafil ban wat ini ki jaka ki babiang ban set up no ya kani ka CNRD blok kejungi. Kani gade Pati CCTV.